Ka leng corner. Nga tharai kam pat sarang haduh mynta. Ki la ïawan naduh katai ka juk jong ka sharak. Ym pat don ei ei ha ka pyrthei. Ka duk ka juk kaba dang dum. Ïa nga ruh la kha ha kaba kum kata ka juk. Ïa phi la kha ha kane ka juk kaba thymmai. Kaba la synshar ïa ka pyrthei da ka technology ha man la ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ïa nga, ïa kine ki pastor kiba la rangbah, la kha ha ka 0G. Ïa phi ki kmie kiba dang kham samla, la kha ha ka 2G. Phi kha ïa ki khun kiba 4G. Phi im ha kane ka juk kaba la ïaid ryngkat bad ka jingstad jong ka pyrthei. Nga ai khublei ba katba ka por ka nang ïaid, ka Synod ka jong ngi ruh ka nang ïaid shaphrang. Nga ai khublei ïa phi ki para bangeit kiba ïeit, kiba phi dang ïadon katne haduh mynta kane ka janmiet. Nga tip biang biang ba hangne ngi ïadon baroh saw ngut shipara. Kum shipara ha kane ka Ri Lum ka jong ngi. Bad kane ka dei ka hynmen na ki saw ngut shipara. Don hangne na Sepngi, don hangne na Pdeng, don hangne na Mihngi. Ban wan peit ïa kane ka hynmen jong ngi kaba la ïohi nyngkong ïa ka sngi bad u bnai. Ngi ïohi ïa ka dur. Ngi ïohi ïa ka jingïaid lynti kaba jop. Don hangne ruh ki lok ki jor ki bym pat don lang bad ngi ha kane ka balang Khristan, hynrei ki la ïathuh ïa nga ba ki ïa phone, ki ong ngin ïa don ryngkat ha Nongthymmai. Khublei shibun. Kane ka dei ka por kaba kyntang haba ngi don hapoh jong kane ka madan. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi ha kane ka miet. Ïa u paidlang jong ka Synod bad baroh katba ngi ïa don lang hapoh jong kane ka jaka. Nga ai khublei shibun ïa ka balang Nongthymmai, kaba dei ka balang kaba pdiang ïa kane ka Synod kaba 26. Nga ai khublei shibun na ka bynta kane ka lad kaba ngan ïoh ban ïeng ha kane ka janmiet ha kane ka jaka. Nongthymmai. Don uwei u khynnah uba kylli ïa nga, shano phin leit pastor? Ngan leit sha Nongthymmai. Ka kyrteng aïu kata ka shnong? Jyllang ngam nang ïathuh. Shnong te shnong thymmai, ka kyrteng kaei pat? La long kum kawei na ki tnat balang jong ngi, ka kyrteng ka Nongkyndong. Da leit ha office, da ki spah sien ki ïa kylli ki officer. Shano ba phi dei? Sha Nongkyndong. Nongkyndong ka nga ithuh tang ba kaei ka shnong. Nongkyndong. Ngi sngewkmen shibun haba ngi don lang bad ngi ïohi ïa ka dur jong kane ka balang kaba la khreh, kaba la khrum ïa u paidlang jong ka Synod. Para bangeit, nga sngewkmen shibun eh. La slem ba ngam ïoh satia ban ïadon ryngkat pyrkhat ka jong ngi. Nga kren artylli ki subject ha ki artylli ki synod ha kane ka snem, baroh artylli ki subject ki dei ki subject kiba la pynkyndeh ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat ka jong nga. Ngam tip mynne haba u secretary u la pynbna ïa kane ka subject, don ne em na pdeng jong phi kiba kyndit? Don ne ym don? Lada ym don, kaba mut ngi long lili penpen ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka subject kumba la pule i moderator mynta, phi la ïohsngew kaei kata ka subject. Nga tang shu plie ïa ka shithi kaba la ai na kane ka balang na Nongthymmai, nga la kyndit tret. Nga da kyndit shisha. Tang ba ym dei ba nga kyndit kumba ïoh ïuh ïa ka tdong bseiñ. Nga kyndit kumba nga kyndit na ka jingphohsniew. Nga tang shu pule ïa kane ka subject kaba ka balang ka la buh. Ngan pule shisien bad pyrkhat ma phi kum u paidlang jong U Blei. Ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Phim kyndit. Phim kyndit. Ngam ju mutdur mynno mynno ba kan don kum kane ka jait balang ha ka pyrthei. Ngam ju mutdur. Baroh shi katta nga rwai jam, nga kynthih artat. Tang shu ïoh ïa kane ka subject nga kham tynda khyndiat. Namar ba pleng ha ka pyrthei ka don kaba kum kane ka jait balang. Ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Ym sngew ma kata ka balang. Phi pyrkhat kumno ïa kata ka balang? Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, katba ïa don ha kane ka por, ha shuwa ba ngin ïa leit sha kane ka subject kaba ngan ym, ngam pat ju ïoh kren mynno mynno bad ngan ym ïoh shuh lano lano. Ngan ym ïoh shuh. Nga kwah ba katne u paidlang u ïalum ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia. Ha kawei ka por, ha ka sngi kaba shai, ha ka sngi kaba shit, uwei u tymmen uba la 83 snem ka rta u la par khohsiew harud jong ka surok bah. Par khohsiew. Ong noh kum i pastor rangbah jong ngi, i pastor L.S. Nongphlang. Ong noh ba in par khohsiew harud surok bah. Kaei ka jingktah ïa kiba leit kiba wan? Une u tymmen u la par khohsiew ha ki phlang kiba don harud surok. U la plait ïa ki phlang, u la peit ïa ki thliew ïa ki sar. Ki paidbah ki la ïalyngngoh, balei utai u tymmen u wad aïu hangtai? Ki paidbah kiba ïaid kiba ïeng ki la lyngngoh baroh, hynrei kawei ka kynhun kaba ïaid nangta ki la ïakren ïa u tymmen. Ko paid, leh kumba phi wad ei ei paid. U ong, hooid nga wad. Phi wad ïa kaei paid? Nga kum pynhap ïa u shabi. Ong u tymmen. Nga kum pynhap ïa u shabi. Sngewthuh pa ïeit. Phim kynmaw se pa ïeit, hangno ba phi leit khatduh, ba phi kum pynhap ïa u shabi. Ong u pa ïeit, nga kynmaw bha. Nga kynmaw bha. Phi pynhap hangno pa ïeit? Ong u pa ïeit, nga pynhap ha ïing. Nga pynhap ha ïing. Haba phi pynhap ha ïing, balei pat phi wan wad sha surok? Ym lah lyngngoh. Phi pynhap shabi ha ïing, wan wad shane surok sha Nongthymmai. Ne leit wad ha bypass ne hangtei ka kham eh. Ong u pa ïeit, hooid kaba dei, nga la pyrshang ban wad ha ïing, hynrei ka dum palat ngam ïohi. Pyrkhat. Nga la pyrshang rung ha ki kamra, hynrei ka dum ngam ïohi ïa u shabi. Dei na kata ka daw nga wan wad noh shane ba ka kham shai. Para bangeit, hangno ngi don mynta? U Blei u la ai ïa nga ïa phi ba ngin long ki briew kiba bat ïa u shabi, naduh ki longïing ki longsem haduh ka balang. Ym dei satia ba phin wan wad ïa u shabi tang ha kaba kum kane ka por. Kaba donkam ka long ba phin tip hangno u shabi jong phi u don. Hangno u don. Kaei ka jingmyntoi lada ngi wan wad ïa u shabi sha ka jaka kaba shai, kaba shynna, bad ynda haba ngi la leit phai, ngi leit sha ka jingduk, sha ka jaka kaba ym ïasngewthuh jingmut. Dei na kata ka daw, kane ka subject ka dei ka subject kaba khraw haduh katta katta. Bad lada thoh ïa kane ka subject, kan jin da la long kawei ka kot kaba heh. Kumta para, u la mareh shane shatai, hynrei uta u khun bapli u hap piew sha ka thwei bah. Jlang u hap sha ka thwei bah, la lynñiar ka kmie. Nga ngeit ki kmie kiba ïadon hangne, lada hap u khun sha duwai, don ba thap kti? Em. Ka jinglynñiar ka bym kai. To ïarap ïa u khun jong nga uba la hap sha duriaw, sha ka thwei kaba jylliew. Mano ban ïarap? Uwei u samla u la kheiñ duh ïa la ka jong ka jingim, u la ryngkoh sha thwei. Hadien ba u la jah da kiba bun ki por, u la sei ïa uta u khynnah. Haba u la sei ïa uta u khynnah, haba u khynnah u la tip briew, ka kmie ka la doh, ka la dait, ka la kdup, ko khun ba ïeit, phi la lait na ka jingïap. Ko khun ba ïeit jong nga, nga kmen ko khun ba phi bit ba phi biang. Nga kmen ko khun ba ngan ïoh pat sa shisien ba ngan thung ma ka pneh khohsiew jong nga. U samla uba sei u ïeng harud jong ka, shi kyntien u kam kren ïa u. Kam ai khublei. Ba phi kwah phi ba kan kren shi kyntien. U la ïeng kham slem te. Khlem riew ei ei na shi kyntien. U la leit noh. Ki la ïa pra noh. Hadien shi taïew, kane kajuh ka briew ka la wan wad biang ïa uta u samla. Ka briew. briew kaba khlem akor. Ka la wan wan biang, haba ka la tohkit ka la lap ha kata ka lieng. Ong kata ka briew, me dei ma me uba sei ïa u khun jong nga na duriaw? Ong uta u samla, hooid, nga dei ma nga uba la wan sei ban pyllait im ïa u khun jong phi. Ong kata ka kynthei, me nang ban sei tang ïa une u briew? Ka tupia kaba u tap me buh shaei? Ka tupia na ka khlieh jong u mem sei lang me buh shano? Ka smat tang ban sei ïa u briew. Ka tupia ka rem te me kato. Pat ba ngeit. Wat kynmaw ïa ki lyngkhot lyngkhai kiba don na kane ka subject. Ngin ïa shim ïa kaba donkam tam kaba ngin ïa puson na kane ka miet. Wat long kum kata ka kynthei. La pyllait im ïa u khun. Dang rhah sa ïa ka tupia kaba lai tyngka. Ko ki para bangeit. Kane ka subject kaba ong ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Kaba la shim na ka shithi sha ki nong Rom. Kane ka subject ka long kaba khraw haduh katta katta ha kaba la kren ïa ki para bangeit hapoh jong kane ka hima kaba khraw tam ha kata ka por ha ka pyrthei. Ngin ïa peit tang khyndiat eh kaei kata ka Rom. Ka Rom ka dei ka nongbah kaba khraw tam ha kata ka por bad ha kata ka juk kaba la thoh ïa kane ka shithi. Ïa kane ka Rom la pynlong kaba bun eh ka dei ki mraw. U mraw lane ki mraw ki pynlong ïa ka nongbah Rom. Ki kynrad ki don tang khyndiat ngut, hynrei kiba bun ki dei ki mraw, namar ba ki trei ha ki kynrad jong ki. Kane ka Rom ka dei ka shnong jong ki hynñiew lum. Bad ïa kane kaba ki khot ka Rom bad la ong ruh da ka hima Rom la synshar da ki 70 ngut ki patsha Roman kiba khraw. Kane ka Rom ha kata ka por bad kat haduh kane ka juk kaba mynta ka don kawei ka kam kaba ki ju leh kan pynsait met ïa nga bad ïa phi. Lada ngam ïathuh ruh kam long. Lada nga ïathuh ruh ym don i ban sngewtynnat iwei ruh na pdeng jong phi. Bad kata ka kam ka long ba ka jingdih ha Rom ha kita ki por bad haduh kine ki por ba mynta ruh ki dang pyrshang ban leh ïa ka. Ka jingdih kaba bang tam ha Rom ka dei ka eit sniang. Ka eit sniang. U patsha Nero uba pynshitom beiñ ïa ki Khristan u ju dih 3 litar ha ka shi sngi. Ka eit sniang. Shim kawei ka eit sniang king. Kumba ïa king ïa uto u alu muri mynta. Ki ong ka dei ka jingdih kaba tngen tam. Phim sngewtynnat em iwei ruh. Kata ka dei ki paidbah jong ka Rom. Bad baroh namar ka dei ka nongbah kaba khraw tam ha ka pyrthei. Ong ka jingïathuhkhana baroh ki surok na ka pyrthei ki thmu ban leit sha Rom. Kawei pat de ka long ba ki khynnah ha Rom kat haduh kine ki sngi kim pat long ba kin kylli jingkylli ïa ki kpa ïa ki kmie. Pyrkhat. Haba i don ym don ba kylli jingkylli ïa i mei i pa. Balei? Balei ngan leh ïa kata? Hynrei ha Rom ki khun kim long ban kylli jingkylli ïa ki kmie ki kpa. Kumba ong ba phi pule ha skul, not to reason why, but to do and die. Kata ka dei ïa ki khun ha Rom. Shisien ba la ong ki dei ban leh. Kawei pat ka long ba ka dei hangne ha Rom ba la ai rong nyngkong eh ïa u shñiuh. Sngewtynnat kata, tip la ïa tip paidbah ne em. Ngi ïa ai rong mynnin. Ka rong ne na Umsning la nga la ngai da kaba ïalut mynnin ha ka sngi Thohdieng. Ban ïa ai rong ba ïa wan jingïaseng Synod. Dang nyngkong nangta. Bad tang kawei kaba ngin kynmaw ka long ba lada bam ja, lada u soh khaw ja, u lait na ka pliang, u hap ha madan. Ki nong Rom ki ong, da uto u jahait, yn sa bam, ynda phi la ïap na ka pyrthei. Don ha Rom uba ïa bam khnang ban hoit bun, khnang ban lait tyrsaw ynda la dep ïap. Kawei pat kaba khatduh ka long ba ka Rom haduh kine ki sngi ka kamai haduh katta katta. Ym dei tang ha ka por ba leit sha Rom, ynda phi la khreh wan phai ruh ka Rom ka dang kamai. Namar shuwa ban mih ka la buh lypa kawei ka jaka, ka dei ka thliew, ka dei ka nan ka bym don um. Ym don um kata ka nan. Ka pung khlem um. La thoh da ka dak, uno uno uba dang kwah poi biang kloi kloi sha Rom, u dei ban bret pisa ha kane ka pung. Hap bret pisa ha pung. U bym bret um poi shuh. Da bret um poi biang ha u snem 25. Te bun u briew ïa bret kham bun ba tang khyndiat bnai tharai la poi biang. Phi, kata ka dei ka jingkamai sma. Ha kaba kum kata une u apostol Paul u la thoh ïa ki para bangeit. Ka daw ka long ba ki para bangeit ki ïa kyrshum bad kine kiei kiei baroh kiba la jia ha kane ka nongbah kaba khraw. Ko para bangeit, ha kane ka janmiet, kawei na ki kyntien hangne ka long ka balang. Kaei kata ka balang kaba la kren ha kane ka subject? Ngam kwah ba ngan wanrah da ka jinghikai theology kaba ngi ïoh na ka jingpule ka jong ngi. Nga kwah ban wanrah ïa kata kaba ngi lah ban ïa sngewthuh paidbah ïa kata ka jingmut bad ïa kata ka dor jong ka balang hangne ha ka sla pyrthei. Nga la ngam ban wad ïa ka jingshisha baroh. Kane ka kyntien balang, ka kyntien balang ka dei ka kyntien kaba pher na kiwei pat ki kyntien na ka pyrthei. Ka dei kaba dang shu pyndonkam dang shiphang ha kane ka ri jong ngi. Ym pat da slem. Ym pat da slem. dang kha ha kane ka ri jong ngi ïa kane ka kyntien. Balang. Phi tharai mynshuwa mynhyndai ka don ym don kata ka ktien ha Nongthymmai? Em. Kam don. Ka dei ka kyntien kaba la long doh, kaba la long snam, bad kaba pher na kiwei pat ki kyntien kiba kut da ki lang ha kane ka pyrthei. Pher bha. Dei tang kane ka kyntien balang kaba don ka jingïasoh, la ka long ha ka pyrthei, la ka long ha bneng. Kane ka balang, ynda haba U Trai u la wan shaw, kan don ha ka kti kamon ka jong u. Hi. U Trai tip un wan shaw ne em ïa ka imlang ïa ka sahlang. Para ïa kut da ki lang. Un wan shaw U Trai ïa ka imlang sahlang? Em. Un wan shaw ïa ka bhalang? Ngam tharai. Ka balang kan shong ha ka kti kamon ka jong U Trai. Ym dei ha ka kti kadiang. Kat ka jingshisha dei ban don ha kadiang. Namar U Trai u kham heh ïa ka balang. Tin ma u ka u kdup ha ka kamon. Ha ka pyrthei te uba dei sha kamon u dei uba kham heh, sha kadiang i dei uba kham tlot. Ne don na sha bhoi ne ïathoh kynthei ka knieh ban leit na kamon. Ma, da pynïathoh nga ruh ngam treh ban long kumta. Nga ruh nga strict bha. Lada nga ïaid bad ki pastor rangbah jong ngi, wat khmih lynti ba ngan ïaid sha kamon ïa ki. Ban pynpaw ba nga dei u para jong ki. Hynrei kaba lyngngoh ba kane ka balang U Trai jong ngi u pynkylla khongpong bad ka jingpyrkhat jong ngi ïa ka pyrthei. Kata ka dei ka balang. Kane ka balang ka pher na kiwei kiwei ki seng ha kane ka pyrthei. Ka dei kaba kordor, ka dei kaba donkam haduh katta katta. Bad kane ka balang ka dei tang ma ka ka hospital jong ki nongpop. Ka hospital jong ki nongpop ka dei ka balang. Dei ne ym dei? Ka hospital jong kiwei ki jingpang ka lah ban dei sha Robert Hospital. Ka lah ban dei sha Bethany sha Nongpoh ruh. Hynrei ka hospital jong ki nongpop ka dei ka balang. To kynmaw ba ka balang kam dei ka jaka buhnam ïa ki riewkhuid. Peit mo ïa ngi sngewthuh bakla. Peit ïa ngi sngewthuh bakla ba ka balang ka dei ka jaka buhnam ïa ki riewkhuid. Ka balang ka dei kata ka jaka kaba khot ïa ki nongpop ba kin wan. Ka balang ka dei kata ka jaka kaba ai ka jingbsa kaba kynja mynsiem ïa ki briew. Kane ka dei ka balang. Kane ka balang ka dei kata kaba U Trai Jisu u la kam kynti ïa ka. Ka dei ka kam kaba ngin ïa tbeh lang, kaba ngin ïa bah lang ha kane ka pyrthei. Wan lang, trei lang, phin ïoh ïa ka balang. Kam suk ban ïoh ïa ka balang. Lymda ma phi, phi wan lang. Lymda ma phi, phi trei lang, phin ym ïoh ïa ka balang. Kata ka dei ka balang. Mynno kane ka balang ka sdang? Ka la sdang naduh kata ka sngi Pentekost. Bad lano ka balang kan lip na ka pyrthei? Kan lip ynda haba U Trai Blei u la wan shaw noh ïa ka. Kata ka dei ka balang. Kaba kordor haduh katta katta, ka balang ka dei ka met. Namar ba U Trai u dei u khlieh. Ka balang ka dei ka met. Wat sngewthuh bakla, ka balang kam dei ka niam. Ka balang kam dei ka niam, hynrei ka dei ka met ka jong U Khrist hangne ha ka sla pyrthei. Ko para bangeit, kat kane ka dei ka jingkordor jong ka balang. Ka dei ka nongleit kurim ka jong U Trai. Kaba U Trai Jisu u la ïateh bad ka la palat 2000 snem. Ym ju don ka jingïateh ktien kaba slem kaba kat kane ha ka pyrthei. 2000 snem U Trai u la ïateh bad ka balang, um pat wan shimti ïa ka haduh mynta. Don ba ïateh ktien sha Bhoi 2 snem. Don la khot pastor ban ïa pynskhem. O, sa ïathoh u snem 28. 2000 snem. U Trai Jisu u dang kwah ïa ka balang ba kan don ha kane ka pyrthei, ba kan saiñdur ïa lade, ban pynjanai ïa lade. Kata ka dei ka balang. Tang kawei ka jingkylli kaba ngin ïa sngewthuh lang ka long, ka balang hato ka dei kaei? Ka dei ka briew ne ka dei ka mar? Ka dei kaei ka balang? Ka briew ne ka mar? Ka dei ka briew balang. Ym ju don ka kyrteng ka balang ha Nongthymmai Trai. Ne don ne kynthei ba kyrteng da ka balang? Haba ym don ka dei ka briew ne ka dei ka mar? Ka long ka debate kaba khraw ha ka pyrthei baroh kawei, kat haduh kine ki sngi kiba mynta. Ban ong ka mar ruh em, ban ong ka briew ruh em. Nga dei na Balang Lawmei. Wan Synod shane la pynbna ka Balang Nongthymmai. Ka Balang Lawmei kan leit dih sha ha ïing i kong a. Ka don shyntur se. Kata ka dei ka jingkylli. Ka don shyntur se ta ka Balang Lawmei kan leit dih sha ha jong kong a ban ïa bam ja shulia. Te ka dei kaei kata? Ka balang ka dei kata ka seng kaba ïa balang da ki bynriew kiba don kajuh ka jingngeit, kiba don kajuh ka jingpyrkhat. Na ki kyrdan briew kiba pher bapher ban pynlong ïa kata ka met kaba im ha kaba U Trai Jisu u dei u khlieh. Kata ka dei ka balang. Kaba ngin pyrkhat ka long ka dkhot met kaba kumno ngi long ma ngi. Kata ka dei ka balang. U Trai Jisu u ïeh ïa ka balang ha ka pyrthei. Ka daw ka long ba ha shuwa ba un leit u la ai ïa ka jingkular bad u la ai ruh ïa ka jingkwah ka jong u. U ong ha kaba pynsngewbha tang ïa lade. Ka kyntien tang. Lada kam don ka tang, ka sngewbang. Kane ka tang ka dei ka kyntien ka bym sngewtynnat ha ki bynta kiba bun. Tang. Ka tang te hi. Ni ïa kato kaba khatlum mynshuwa ïa ong ka tang. Ka bom la ka bom. Tang. ktien kaba kdew, kaba thew. Ka dei ka jingthew kane. Tang kaba mut ka jingthew. Phi thew ïa no? Hangne ka thew ïa lade. Shisien ba la don ka tang bad u lade. Te la dei ki kyntien ki bym sngewtynnat ha kaba dei. Lade. U lade u dei u nongshun uba khraw jong nga bad jong phi. Une u shong ne. Tang ba u dei u nongshun uba khraw ïa nga bad ïa phi. Lada ngin nang ïa kaba ngin teh lakam ïa u. Phareng u ong da u I bad u me. I and me. U nga bad u ma nga. Kaba mut u lade. Kine ki kyntien ki dei ki kyntien kiba sngewtriem bad ki dei ki kyntien ki bym tip aiñ satia kane ka pyrthei. Shisien ba la don ka tang ïa lade, kaba mut ngi la dei ki nongpynkheiñ ïa ka aiñ hangne ïa ka pyrthei. Haba phi leh ha ka mon, phi la pynkheiñ ïa ka aiñ. Haba phi leh kat ka jingkwah jong phi, phi la pynkheiñ ïa ka aiñ. Dei ban pyrkhat ïa kane ka lade. Dang mynhynnin ka la don ka jingjia kaba sngewtriem. Haba ki riewsniew ki la khñiot ïa kawei ka longïing ka longsem, ki la don ki lad pathai khubor kiba la pynmih ïa ka kyrteng jong ka shnong jong nga. Kiba leh ïa kata ka kam. Hynrei kita ki lok ki shaniah ha u I and me. Kam shym dei satia. Wrong. Ko ki para bangeit ba ïeit. Kane ka por ka dei ka por ba ngin ïa pyrkhat kaei keiñ kata ka jingpynsngewbha tang ïa lade. Kane ka kyntien tang ka dei ka kyntien kaba sngewtriem tang lada ka don ha ka balang. Ba ngin shai ïa kane ka kyntien ka balang kaba pynsngewbha ïa lade. Ngi la dei ban leit peit ïa ki balang kiba don ha ka ktien ka jong U Blei. Ha ka ktien jong U Blei la jer kyrteng hynñiew. Kaba nyngkong kaba miet na ka dohnud. Kaba ar, hap kylli sha hap kylli ïa kiwei. Phi ïeit shi phi ïeit ïa nga shisha? La ong nga ïeit shisha. Shisha se. Hynrei kaba nyngkong ka long nga ïeit ïa phi. Haduh ka jingïap. Wat nga thngan ruh nga ïeit ïa phi. Ka jingïeit kaba nyngkong kam dei satia kato ka jingïeit kaba ong ko kong thei ngan wan kai ha ïing jong phi mo. Ong ka kong thei wan. Lano phin wan, ngan wan lashai janmiet mo. Wan beit mo, ngan wan keiñ da ka rang. Lada ka rang ngan wan, lada ka slap te ngam treh. Kata kam dei kaba nyngkong. U Trai Jisu u ong, phi la duh ïa ka jingïeit kaba nyngkong, kaba U Trai u la kam kynti ba nga ïeit ïa ka balang. Ym pat kylli ko balang, pha ïeit ne em ïa nga? Ym pat kylli U Jisu haduh mynta. Ym pat kylli la ka balang ka ïeit ne em ïa u. U shu ong nga kwah ba phan long kaba khuid, ka bym sti, ka bym thohbria bad ka bym ran ki dur jong pha. Ynda haba ngan wan shaw ïa pha sha ka ri. Kata ka dei ka balang ha Ephesos. Kawei ka balang ka dei ka balang kaba ha ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa ngi ba ka dei ka balang Smyrna. Kane ka balang ka la roi u paidbah haduh katta katta. Ong uwei u sahep haba u wan sha ka ri jong ngi, u ong ka jingroi ha ka jingbun briew ha kane ka ri lum ka la long katta katta. Ka quantity jong phi ka la biang bha, hynrei ka quality jong phi ka dang duna shibun eh. Ngi la roi ha ka jingbun briew, hynrei ka jinglong ka jong ngi ka long kaba tlot ha kaba ïadei bad U Trai Jisu. Ka balang Smyrna ka long ka balang kaba kum kata, ka balang kabym shym don satia kata ka jinglong ban ïasngewthuh jingmut. Kata ka dei kawei ka balang. Ym don ka jingsngewthuh jingmut. Iwei i para bangeit bad iwei pat i para bangeit. Iwei i tharai lamler ïa iwei, iwei i tharai lamler ïa iwei. Iwei i tharai ba utai u dei u nongshun jong nga, iwei ruh i ong utai u dei u nongshun jong nga. Kata ka balang kaba kum kata ka dei ka balang kaba U Trai Jisu u la shim ïa ka ba ka dei ka balang kaba la shah ïalam bakla ha ki bor jong ka pyrthei. Ka balang Pergamos ka dei ka balang ka jingim jong ka ka dei kaba bud ïa ka jinghikai ka jong u Balaam. Hooid, ba phi dang ïa bun ki khlaw, phi ju ïohi ïa ki dieng kiba la ïap tang ba ki dang ïeng. Nga sha katei ka thaiñ jong ngi ba ki bun ki dieng kseh. Bun sien haba nga leit ban thoh dieng ïap nga peit shatei shajrong. Ki bun bah ki kseh ki bym don ñiut kseh shuh. Ki la ïap tang ba ki dang ïeng. Kine ki dei kiba la khot kiba ïap ïeng. La ïap tang ki dang ïeng bad ki dang leh kum kiba dang im. Kynmaw ka balang ruh ki don ki jait balang kiba la ïap hynrei ki leh kum kiba im. Kynmaw mo uba im, uba ïap ruh u long uba im. Nga la ïathuh shisien ha kawei ka jingïaseng, nga shisien ïaleit ïateh ktien ïa uwei u samla katba ngi dang ïashong ha kata ka por da ka jip ha ka riat bah, ha ka surok kaba ïaid na pdeng jong ka riat. Ka dkut ka tayar jong ka jip. Sah sa lai, ym don shuh saw. Sah sa lai ka tayar. Kata kaba lai ka la ïaleit suki jai bad ka kynriang ha surok. Kata ka tayar kaba dkut ka dang jom nangtei na jrong te phi, ki tnum ïing kiba don shapoh hynriew hynriew ka dang jom. Im pat long ei ei to i tayar iba don ha ka jip. Kham lah ma ka. Bad ka dkut, bad ka khlaiñ. Hynrei kumno ruh kumno ka leit tyngkhuh ïa uwei u dieng. Tang shu tyngkhuh ka kyllon, kam lah ki shu artat. Para bangeit, don te ki dkhot jong ka balang, bad don te ka balang kaba pyni ïa ka dur ha ka pyrthei ba ka long ka balang kaba im. Hynrei ka dei ka balang kabym don jingïasoh shuh. bad la u jong U Trai. La dkhot ka jingïadei. Ko para bangeit, kine kiei kiei ki mih na ka daw ka jingbym ïasngewthuh para ma ki. Balei ki balang ki ïa pait ki ïa pra, balei ki balang ki ïa khang ïa ki ïing mane. Ym dei ba wan na sha kiwei ki ri. Ka jingbym ïasngewthuh jingmut kat haduh ban da ïa khang ïa ki ïing mane. Kam dei satia ba u wan khang u nong Amerika. Ym dei ba u wan khang na ka liang ki Hamas. Ïa khang para ma ngi tang na ka daw bym ïasngewthuh. Ngin ïa sngewsih, ïoh ba ka long kum kata ka balang kaba ïeng, tang ba ka dei ka balang kaba la ïap. Para bangeit ba ïeit, kawei ka balang ka dei ka balang Philadelphia, ka dei ka balang kaba ri khop. Ka balang kaba ri khop. Pham shem pyni ïa ka pyrthei ïa ka jingkhlaiñ bor jong pha. Hynrei pha pyrshang ban beh sha ka thong. Sngewtynnat kane ka balang. Lada ba peit ka dei ka balang ka bym shym la pyni ïa ka jingkhlaiñ bor. Hynrei ki para bangeit, da ka jingïasyrdoh lang kawei, da ka jingïatreilang, da ka jingïasngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong jong ki, jong pha ka balang. Ko para bangeit, ngi ïohi ïa kane ka dor, ka dor jong ka balang. Ngi ïohi ïa kata ka balang ha ka pyrthei kaba nyngkong, kaba la duh noh ïa ka jingïeit kaba nyngkong, kaba ar, kaba la ïalam ha uwei pat, ha kiwei pat ki bor ban pynïaid ïa ka balang. Kaba lai, kaba phai sha ki rongphong, ym sha U Trai. Bad kawei ka long ba ka balang kaba shah ïa kiei kiei kiba nabar ban wan rung hapoh jong ka. Kita ki dei ki dur jong ka balang kaba ngi ïohi. Kum ka balang ba ki dkhot kiba im, kaba kum kano ka balang i kup ha kaba kum kine ki sngi kiba ngi im. Katne kane ka ri jong ngi ki la wan ki jinghikai kiba bun jait, bad kine ki tawiar ïa ki balang kaba U Blei U Trai jong ngi u la seng. Kum ki dkhot kiba im, kaei kaba phi dei ban leh ha ka jingim? Kaei kaba ngi dei ban leh? Ki dei ki lok ki bym ñiewkor ïa ka balang. Bad lada phin tohkit kita ki jinghikai kiba pher ha kine ki sngi, ki dei ki lok ki bym shym don ha kano kano ka balang kaba im. Ki wan sha nga bad sha phi. Ki dei pynban ki lok kiba la mih noh na ka balang. Namar kim sngew kordor ïa kata ka kyntien balang kum ka nongleit kurim ka jong U Trai. Kum ki dkhot kiba im ban pynïoh ïa ka balang kaba shisha, ban lait na ka jinglong balang kaba ïeit tang ïa lade. Ngi dei ban husiar na kine kiei kiei baroh. Ka balang ka dei kaba kordor tam, ym shym la kular ïa kano kano ka kynhun ha ka pyrthei ba U Trai un wan shaw ïa ka. Peit para bangeit ïa ka ktien ka jong U Blei, U Trai Jisu um shym la kular. Lait tang ïa ka balang. Ka balang kaba im, ka balang kaba pynsngewbha ïa U Trai. Dei na kata ka daw, ko ki para bangeit, la kumno kumno ngin pynïoh ïa ka balang kaba im. Ngin pynïoh ïa ka balang kaba pynwandur ïa kaei ka jingkwah ka jong U Trai Jisu. Ka shong ha nga bad ha phi ba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka balang.